Ka Tirot Sing Memorial Government Upper Primary School Nongkhlaw kaba dei ka skul kaba nyngkong bad kaba la rim tam ha kane ka thaiñ, ïa kaba la seng naduh u snem 1953 ha ka por ba ka jylla ka dang hap bad ka Assam. Kane ka skul ka la shah ïeh khunswet la kumba 70 snem eiei. Hynrei ha kane ka sngi, kata ha ka 11 tarik u Jymmang 2023, kane ka skul ka la ïoh ïa ka ïing kaba thymmai, ïa kaba la wan ban plie noh da u Chairman jong ka Meghalaya State Planning Board, uba long ruh u MLA ka Mairang Constituency, u Bah Metbah Lyngdoh, ha ryngkat ka jingsakhi lang jong u Deputy Commissioner ka Eastern West Khasi Hills District, u Bah G Kharmawphlang, u Syiem ka Hima Nongkhlaw u Paiem P M Syiemlieh, ka District School Education Officer jong ka West Khasi Hills District ka Kong L Syiemlieh, u Headmaster jong ka skul u Bah W Warjri, ki nongïalam shnong, ki nonghikai, ki khynnah skul bad ki paidbah jong kane ka thaiñ. Kane ka ïing skul kaba thymmai ka kynthup ïa san tylli ki kamra bad lyngba ka jingplie ïa kane ka ïing skul kan pynïoh ïa ka jaka pule bad ka jingai jinghikai kaba kylluid bad kaba paka na ka bynta ki khynnah pule bad ki nonghikai jong kane ka skul. Ïa leh bad ngan dang ïai wad ïa ki lad ki lynti, ngan dang ïai wad ïa ki jingïarap kiba dei na ka bynta ka skul. Hooid, na ka liang jong ka MLA scheme jong nga don. Teng teng ai 2 lak shiteng, 3 lak, 4 lak, 5 lak, katno phin lah ban ai. Baroh kawei constituency. Teng teng ai extension one classroom, ar tylli classroom. Kam long kaei kaba lah ban long. Hynrei na ka liang ka sorkar ka donkam ban shim khia. Kumta ngi ai shisha kawei ka skul building ka long. Kane ka dei ka rukom kaba ngi khmih lynti ba wat la ki por ki ban wan ngin ïaid ha kane ka rukom na ka bynta ban pynbeit pynbiang ïa ki skul building na ka bynta ki hep ki parem. Na ka bynta kane ka building kaba ngi baroh ngi wan mynta ka sngi ban ïa pynlut por shiteng sngi mynta ban ïa shong hangne na ka bynta ban plie ïa kane ka skul building. Te na kata ka daw na ka liang jong nga nga kwah ban ong ba ngam pat hun. Kin dang don bun. Man ba ka leit program ki wan ki memorandum, ki ai ki memorandum, ki ai ki shithi, ki wan ïakynduh ki management, ki wan ïakynduh ki managing committee, kumta ter ter. Ban pynsngew ïa ki jingdonkam jong ka skul. Balei? Na ka bynta ban ai ki jinghikai ïa phi ki khynnah skul. Ngi la ïoh na ka jong ka district hangne. Ngi donkam ïa ka office jong DSEO jong ka Eastern West Khasi District. Ïa mynta dang plie dang teng Shillong. Dang mynnin ngi dang dep ïashong meeting biang bad EDC. Nalor ki baroh kiba ngi la phah sha ka sorkar na ka bynta ba kin sanction ïa ki post kiba pher bapher, na ka bynta ba kin sanction ïa ki infrastructure, ïa ki district office kiba pher bapher ha kane ka district ka jong ngi. Ban peit kumno ba ngin lah ban pynurlong kham kloi katba lah. Te ngin peit ba kine ki baroh ki dei ban long kham kloi katba lah. Ka district ka donkam ïa ka ban pynbit pynbiang namar ban kloi ka treikam treijam. Kata ka long ka jingthmu naduh ka sngi kaba nyngkong kaba ngi pyrshang ïa ka ban pynurlong ïa kane. Ba ngi donkam ba kumba nga la ong mynta ba tang kine kiba ngi la leh kumne katne ngim pat dei ban hun. Hynrei ngi nang dei ban pynurlong nangne shakhmat shuh shuh. Balei ba hap ban pynkylla na kawei ka por sha kawei ka por, na kawei ka por sha kawei ka por, subject, syllabus bad kumta ter ter. Don kiba ïahap jingmut, don kiba ym ïahap jingmut, don kiba don dawa ïa ka jingïakren, ka jingïapynbeit na ka bynta kita kiei kiei baroh kiba long ki jingpynkylla na kawei ka por sha kawei ka por. Mynne la mynne ong ba ha kito ki por ym pat don u ban pass tang class 5 lane class 6. Hynrei mynta la bun bah, la bun bah kiba la pass degree, master degree, PhD na kane ka dong ka thaiñ jong phi. Ym don shuh kumno. Balei mynta la pass katta ruh ym ïoh kam. Mynshuwa ong pass class 6 la ïoh hikai ha ki LP section. Mynshuwa ïa tu khana ka por jong ngi mynshuwa ngi. Haba nga don ha kane ka por ka pynkynmaw ïa nga sha kito ki snem jong ka jingsdang jong kane ka skul. Kumba la pynsngew da i headmaster, nga don ban bynrap katto katne. Namar nga dei uwei na ki first students jong kane ka skul. Ha kaba la plie kane ka skul ha ka snem 1953, ba la wan plie da u Chief Minister jong Assam ha kata ka por, u Shri B N Medhi. Ha kata ka por ka building ka long kaba biang, ba paka, bad ha shor ban sdang ki nongseng ïa kane ka skul ki la khot ïa u Chief Minister ban wan plie. Bad nga sngewtynnat beit ïa phi ba ha kata ka por ym pat don surok, ka don beit tang ka surok jong David Scott. Hynrei u Chief Minister u wan poi da ka jeep haduh ka jaka ba ka don, ba kata ka jaka ka don hangtai ha Twa Nongseh, hapdeng ka Mawphynñiew bad ka Nongkhlaw ka jaka. Te ha kajuh ka por nga pyntip sha phi ba ita i nongseng jong kane ka skul, kumba la ong i headmaster mynta, ba ita i late Master Omwell Mawblei, iba leh ha kajuh ka por i pa jong nga. Namar kata nga kwah ban shu ai ka jingtip ban pynsngewthuh ha phi kane ka pateng mynta, kaei ba kane ka skul ka la wanrah ïa kane ka dong bad ka thaiñ ha ka jingpynkiew ïa ka jingpule puthi. Ha kata ka snem jong ka jingsdang jong kane ka skul, ym don skul kawei ruh naduh Mairang shaduh shane sharum. Bad ha kita ki snem, kine ki shnong jong ngi ha kane ka dong bad ka thaiñ, ym don uwei ruh u wan ban pass tang ka class 6. Balei? Namar ka skul ka jngai. Ha kita ki por la phi kwah leit skul phi hap ban leit sha Mawphlang, sha Mairang. Bad kata ym don. Dei sngewkmen ba ha tang ha kane ka snem hadien ka jingsdang jong kane ka skul, la mih bun bah kita kiba pass class 6 ha Nongkhlaw, ha Mawlutliang, ha Mawphynñiew, ha Mawkyrwat bad kumta ter ter. Bad na kata ka jingpass jong kita ki khynnah skul ha kata ka por, ka la wanrah ruh ïa ka jingmih shibun eh ki LP school ïa man ki shnong. Haba kita ki nonghikai kiba pass na kata ka skul ki kylla long ki nonghikai. Namar ha kata ka por ka qualification ban hikai LP ka dei class 6. Kata ki kmie ki kpa, ki bei jong phi ki lah ban leit kiwei ne kum kita ki nonghikai. Bad dei na kata, na ka snem sha ka snem ka la nang kiew, ka la nang roi. Bad ka la wanrah shibun ka jingkylla ha kane ka dong bad ka thaiñ.